Hublay iaphi baro ngadai imarina kashnong trajo ngadai na lectura bat ngaptiang sumubah iaphi baro syakani ke channel jonga like Terra Roots. Ha kanika video ngan pen ika iaphi kumno kilong kini ki jaka niki ieng April syania sya Europe. Ngila ban syam arjat yakum kini ki ieng April. Kajat ban nengkong kadai ha karukom syna batamai. Nuksa kum kani hang ni kayeng April bahe baha kabadon hang ni ha Germany. Bat peit ha kamat jongka kadon kani ka statue jongka brio ko bahe brio. Endalik yang hajan jongka mangati ngatharai ngalarit baha pi. Kat ba kani hang ni kayeng April pat kabadon ha kasnong bangasa kadai ka balarim baha. POE karukom syna kaya per bat katu ke batamai kakam i syongkia bat wonder pi. Kani hang ni ru kadai ke balarim bat kadon hang ni ha Paris. Hanga marway ti nga itenat ya kini kiyeng April balarim pi. Oh, peit hang taya kamat ru kadon ka statue bastem jom kawai ka brio. Kismat bu statue pi ki brio syane sya Europe. Token ngin yapit kai no hapoh ki i kumno. Peit ki buon ba ki brio balit bawan kumju uru kita kirel pasange hang tei daulan. Endang irung hapoh kini ki ieng April ngila ban syam yakum kita ki screen balong kum ki TV bawa hang teh hajrong bat ki don arjat kita ki bablu la tho ya ki number bat kapor jong ki train ki banlet bat ya kate ki bajerngam la tho ya ki train ki bawan pai. Halor kita ki screen la tho om tang ya ki number ne ya kapor Hendreya ki kerteng jong ki shnong bakinlet kumju ru ya ki platform ni ki hall ha kabangila ban syam ya ki train jongi baki sange. Nuksa kum kani hang ni kadon ka platform bakhatway bashipo bat bakandai. Ladang impat book tiket lepa ngila ban wantit ya ki na kini ki machine ki bangila ban syam ha po kani kayeng April hi. Bat ngila ban syam ya ki ha ki jaka baper nuksa ha kamat lentina kamat jingkang syua ban rung syapo. Ngila ru ban syam ya kani ka jaka di umpat ba. Ha ka bangila ban di ha ka klat ne ban pendap hau bilar. Katai hantai kadukan POE kadai kadukan ha kabangila bansyon ya kidur passport size. Kajing don kitai kitin bread nyut de kaya rap ban penek ya kajing kut jong kani ke jaka. Haba ka train jongi kampat wan bat kampat di kapor ban lek ngila ban up ha kini ki jaka badon ki syuki bat ki ben. Ngila ban bu ya ki plabak ya bat bam jing bam ha lor kini ki miet. Sakawai ka bangila ban syam ha ki ieng April kadai ka piano pi. Kenang ban number tai ke up ya ka rel ki brio ki banang ban tem piano ki jutem pen sngut nat lem de ya ki wei ki nong let nong wan. Nuksa kum ithi iba ang thia pedeng item pen sngut nat ya ki wei.
Bat ki brio ba abro ki sngo tenat ban sngap ya ki jing tempiano. Bat kani kaya rap ya ki bakin nam sngo betai ka abrel. Ki kena lele ki sngo tenat bahap hi ban sngap bat ban peit kai. Bat ki julej hajan ban peit. Ngila banyo iba wat ki brio bal arang baru ki sngo tenat ban lej peit na jan bat ban sngap kai. Bat kim jeklat ban penslur bat hap di ro ya ki. Ki buan bahap leng pi kita ki brio balit bawan ki banang tempiano. Peit ini hang dele iba idarwai deh. Sneu bok pi ngagam dang tempiano reite ngalalek temlang hang tai. What's gawe ay mo mangala bayok li nglaset ka kumot man keren. Hang nilay ngila banyo iba kini kinong lek dongwan kia syat syong syet ya kajing tempiano ita iba. Peit kini hang di imat kidai si paralok pi. Imat kia lek kai lang syai dak kakan hun. Peit kini kinong syat manadin kita bet mo ban but ya kita kinong yalam. Sapet mo iti iba ba tempiano las ngau mujabah ka tempi. Tang ba kini ki beri basyat kidai ban pikir bah ban nomblok ya kita kitrok barit bakit tiar kitar. Ladang him kuat maskap jing tempiano bat ladang hidai ki brio ki balik bawan baha ngila menlit syongha kawe ke kamera ke badai ke lounge. Hang ni ngila ban syong aram haki syuki babun ngila ruban di syai bat kopi nang ni. Bat kebabiang hang ni ru kalong bakadon ke screen ha kabang ngila menyo iya ke porlek porwan kirel. Bun sin kini ki ying abrel ki he bat ki kelut bat ki don bun mala. Tang ba om lelei kin pi ngim that namar ba ki don kini ki escalator ban ki sha trong hapoh. Ngila ban yat ka sharum shaneng ban le di sha haki cafe ban thiet jingbam ban thiet dawai bat kum ta ter. Enda la dei ke porlek kinong lek nongwan ki hap man shu selut ya ki tiket jongki kenang bakini ki jingkang ki duple bat kin yo ban lek rung sha ki platform sha jaka badon ki train jongki gila ru ban syem badon bun jat ki jat jingkang bat bun sin hak bat kini ki jingkang ki judon kini kinong control. Kani hang di kawe karel piu i kelak warung hapoh station. Kawan kit yaki beriu na keleng kishnong sya kani kanong ba. Bat nang di pat kan kit biang ya ki beriu sya kitu ki jaka bakawan. Ngakermen ba pilaya itenan banyo i kumno kilong kini kiying abrel sya ne sya Europe. Bye-bye. Saya Syong Suk Baro. Pas kau bahawat kalian subscribe ke channel jonga. Like Terra Roots. Bye-bye.